Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Charlie Tomet, u officer in charge ka Muktapur Veterinary ha ki shipai BSF jong ka ri India ha ka thaiñ Nakro, ka shnong kaba don ha khappud India Bangladesh, ki la patrong jubor ïa u bad patom ïa ka sopti jong u ryngkat ka jingmaham siat ïa u ha ka 11 tarik Rymphang 2024. Mynsngi ha ka surok Muktapur Jaliakhola, kaba hap hapoh ka BOP Hawai Tila, West Jaintia Hills. La ïathuh ba ki shipai BSF khlem kino kino ki daw ki la patrong ïa u bad kynnoh ba u dei u nong Bangladesh katba u dang wan khwai na ka wah Lakro. Nga kum u officer in charge jong ka Muktapur Veterinary Dispensary, mynta ka sngi Blei, 11 tarik une u bnai ba ar, 2024. Te nga wan, mar dei sngi Blei te nga wan khwai dohkha shane sha Lakro. Te kaba sngewsih, ba sngewsih palat dei ka, namar ha por ba nga ïaid lynti, kine ki BSF, kiba nga ju ïatrei lang man ka por. Da don kano kano case nga wan man ka por sha camp jong ki, ma ki la ïohi nga man ka por. Te hangta ki leh tohkit ïa nga. Ki tohkit ïa nga ha kata ruh kumba nga dei u khar Bangla. Te nga ruh ha kata ka por, nga ha ka jingsngewsih, nga kylli ïa ki. Haba ïa Bangla, haba wan shane man ka por, shane shapoh ïew jong ngi, poh ri jong ngi, poh India. Balei phim ju kren ne ju tohkit ïa ki masi ruh ki don hangne ha khmat. Nga ïohi ba ki don. Te balei phim ïa kem ïa kine. Te hangta nga sdang ban syndur ïa, nga sdang ban ring video ïa kito ki masi ruh bad ïa ki. Nga kylli. Hadien ba ki ïohi ba nga ring video, hadien ki ïohi ba nga ring video ki knieh kynsan ïa ka mobile, ki ong ngin tan beit ïa me shatei sha ïew, sha zero point, ngin siat ïap ïa me. Hangne ym don ba ïew. Te kito ki masi ruh leh kem hi ma me, ngim treh kem. Ki ong kumta. Te hangta nga pyrta pyrta ym don kine ki briew ba ïatrei hangne ki ïohi. Te ki ma ki pat de ma ki dei palat shnong trai kim ïanud. Te don na wei ba ïa don ba khwai dohkha pat de. Ki dang ïa bam ja ha kata ka por ki ïohsngew ki ba khwai dohkha. Ki wan ar ki kynthei. Ki arngut ki kynthei. Ta uwei uta u trai dukan hangne te uta te u khlem ïoh ïarap u king trai. Te tang kita ki arngut kynthei ba khwai dohkha hangte ki ïa nga ki wan ïarap ban ïakren. Ïakren hangta ki sa mut ban pynlut ïa ka patlun jong nga. Ka patlun jong nga mut pynlut lyngkhuid ïa nga. Ta, nangta hangta pat de, ki ong ban pan map ïa nga, hap ktah ha kjat. Kata nga ong ban pan map haduh ktah ha kjat te nga ngam lah re. Te la da jan ïa bakla te nga lah ban map mo. Tang ba haduh kjat te nga ngam lah re. Te nangta, hangta pat de ki sa knieh ïa ka mobile, te ngi ong ban ïakren, kim treh re. Ki phah beit ïa phi ban leit shapoh zero point. Zero point tan, ki ong ban ïoh ban leh siat ïa ban kynnoh ïa nga. Hato phi kynmaw ne em kyrteng jong kita ki BSF? Kynmaw tang ïa uwei u Rajendra Kumar. Ki don arngut, uwei uta u Rajendra Kumar ba kham ïong. Ïong. Ta uwei pat de u Bali. Uta u Bali nga khlem kynmaw peit kyrteng. Uta ba ïong u dei u Rajendra Kumar. Mynta ruh ki dang bat hi ka mobile jong nga, ki dang don sha ki. Ki la leit sha ki, ki la kyrpad ban kin ai mobile kim ai. Ki la loit ïa ki sopti jong phi baroh ruh. Mynne ki tan jubor, ki tan ryndang, ki tan eh beit. Te nga ha ka jingtieng, ki ong ba kin siat ïa nga sha ki, kin rah ïa nga sha zero point, te nga ïa ksait, ïa ksait, ksait nga mut ban phet. Ki ka lait noh ka sopti. Te nangta nga khlem lait ban phet. Ki tan beit mar arngut arngut ki ïa don. Te ki mut ban pynluit lyngkhuid ïa phi pat. Hadien hangta ba wan ki arngut ki kynthei hangta ki ong ngi pynjynjar ïa me ba me leh kumne. Ngin luit lyngkhuid ïa me. Me hap pan map, me hap ïoh, me hap, hap nguh hapoh kjat. Hapoh kjat. La khreh shu ba chi, la khreh shu ba chi sa i phreh u, phreh u nu ba lung, u ba i la khwah hi u ba patan i shipai u ti surok. Mut ju patan u sha Bangla da tdei ba ka chamau. La tdei tita mut ju tdei sa ba ka patlun ju pynleh leng ta u ong ju patan ni u sha Bangla ju sit jip ïa u. La phreh la ma i la ta phreh i la ta ri ïa pa sangei i shiteng ren. Te por pete i ti shipai, ho ba lung ai. Te la share he, la te sangei ïa, sangei ti shiteng rehen. Te ai ong he he. Ang ïa o reng video la te ta phah shu ïa map ïa. Phah shu ïa map isha ne i shu ïa map ong e ïa.